Hapdeng u slap, u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Conrad K Sangma u la pynlut por haduh 2 kynta eiei ban jurip ïa ka Ïewduh ha ka 19 tarik u Jymmang 2025, bad ka dei ka sien kaba nyngkong ba u Myntri Rangbah un rung ha Ïewduh na pdeng kiwei pat kiba mynshuwa. Ïa u Myntri Rangbah la synran lang da u Bah Prestone Tynsong u Symbud Myntri Rangbah, u Bah Paul Lyngdoh u Myntri uba dei khmih ïa ka tnat kam jngohkai pyrthei, ka Kong R M Kurbah ka Deputy Commissioner, u Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, ki Myntri Hima nalor ki ophisar bad kiwei kiwei. U Myntri Rangbah u khlem salia ïa ka jingslap bad ïaid lyngba ki lynti ïaid kjat kiba la shlei bad dap um ryngkat ka ïakren ïakhana bad ki nongïew nonghat bad ka peit ka jngoh artat ïa ki bynta bapher bapher ha kane ka ïew kiba donkam ban pynbit pynbiang. Ka sorkar ka la pynlut ha ka wat kaba nyngkong 6 klur tyngka ban pynbit pynbiang ïa ka Ïewduh bad ha ka wat kaba ar yn mang sa 15 klur tyngka bad u Myntri Rangbah u la ong ba ka Ïewduh ka dei u klong snam ki nongrep bad ki nongkhaïi. Hadien ba u la dep ban jurip, u Myntri Rangbah u la rung ha ka dukan jadoh hapdeng ïew ha kaba u la pynpaw ka jingsngiam ka jingbam jadoh ynda la dep jurip ïa ka Ïewduh. After visiting all the different locations in Ïewduh, we are now here in this mass shop, small jadoh shop where we are going to have the local food. And as you can see, it really looks good. So I'm going to really enjoy this food. And we enjoyed, we had a great day. We met the people, we met the farmers, we met the shopkeepers, and the common people. It was a great day. A great day. Thank you so much. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.